Jingpule na kasithi u Paulus bukhun siya ki Kristan ha episodes kalanong kabaar kadukot katkindai hadu arpuar. Kani kamun papim long shu ki nongway bat ki mender. Pi long shish nong shithau bat ki riu khun bat ki dukot jong ka ying kasem u Blei. Pi pen long ka jintay kabayeng halor ka nong rim jong ki apostol bat kinong yithu lupa ha kaba u Christ Jisu hi ulong u maudong jongka da u la pendat lang ya ka jinte baro kaway bat kasawandur kum ka temple bukhut ha u try ha u yapi la tei ha kani ka temple pan kella long ka jaka shong na ka benta u Blei ha u mensium ka ktien jong u try kasam shispa khadanyo kadkhod iwe hadu ar to yaro yaw try ko jad riu baro to pendon burom yu ko pad bin riu baro naba kaji i chu yangi kalong kabakraw bat kajing bat kular u try kasa junom alleluia ka gospel katkum uyo anes bukhud kalanong kaba arpo kadkhod arpo saw hadu arpo khandai uway naki khat arngud kisenran u Thomas ya ubala khod Dimus shimdan ringkat batki haba u Jisu ulawan kumta ki way bat kisenran kila ong ha u nila yo I ya u try u Thomas ulaong haki lemda nga yo I ya kidak chimong ha kikti jung u bat ngakta ya kito kidin preg bat ngataba ya kakrum jung u ngan ongen prasni hadin kisenran kilaya dan langbiang hapo ying bat u Thomas wala dan rengkat bat ki jin khang ki khang Henry u Jisu la wandrung bat ula yeng hapadeng jongki uda ong ka jing suk hapi nangta ula ong ha u Thomas su ya ka shimpria kti jongpi hangne bat pek ya ki kti jonga nangta kner yala ka kti bat tutwat ya ka krum jonga wat art tin shu ban tongen u Thomas ula juba ko try jonga bat ko Blei jonga u Jisu ula ong ha u na marba phila yo I yanga phi langen sup kitu ki bamshem la yo I Henry ki langen ka gospel jong usrai